Ngi ainguh eh ïa U Blei ba ngi don ïa U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingmap, uba la ïeit ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut, u bym mon, u bym kwah ba ma nga bad phi ngin jot noh, hynrei ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Nga don ban ïa bynta ïa ka khubor sha phi. Ka kyrteng jong ka khubor ka long Ki Syrtap jong ka Jingïap. La seng nongrim na ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 6 dkhot kaba 23. Namar ka bainong ka pop ka long ka jingïap, hynrei ka jingai ei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Khrist Jisu uba U Trai jong ngi. Ka jingïap ka dei kaba baroh baroh ngi ïa sheptieng. Ka jingïap ka mut ka jingpynïakhlad. Ka jingïap ka kren ïa kata ka jingpynïakhlad. Ba kane ka jingïap ka don lai jait lane lai syrtap. Kaba nyngkong, ka jingïap ba kynja mynsiem, spiritual death. Naduh ka kitab Genesis lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 16 bad 17. U Blei u ong kumne: Bad U Trai uba U Blei u la hukum ïa uta u briew, u da ong, na u dieng baroh ha ka kper da kaba bam me lah ban bam ei, hynrei na u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew men ym ïoh bam na u. Naba ha kata ka sngi ba men bam na u, da kaba ïap men ïap shisha. U Soitan u la wan ha ka durmet jong u bseiñ ban pynshoi, ban pynartatien, ban pynkhih ïa ka jingmut jong ka Im, ka kurim jong u Adam, ban pynngop ïa ka ha ka jingpynshoi. Bad ka Im ka la bam ïa u soh ba la adong da U Blei. Ka la ai sha u tnga jong ka u Adam, baroh arngut ki la bam. Ka jingmih na kane, Genesis 3 lynnong dkhot 7, 8, 9. Hadien kata la pynpeit ïa ki khmat jong ki baroh arngut. Ka jingpynpeit khmat ym dei ba kin long blei kumba ong u Soitan. Ba ki la tip ba ki long kiba lyngkhuid, bad ki la ïasuh lang ïa ki sla u dieng dymbur, bad ki la ïathaw ïa lade ïa ki jingpan pop. Te ki la ïohsngew ka jingsawa U Trai uba U Blei bad u wan ïaid ha ka kper ka jingpyngngad ka sngi. Te u Adam bad ka tnga jong ki la ïabuhrieh ïa lade na khmat U Trai uba U Blei hapdeng ki dieng jong kata ka kper. Te U Trai uba U Blei u la khot ïa u Adam bad u da ong ha u, me don shaei? Kane ka dei ka jingïam jong ka jingïakhlad. Ka jingim Blei ka la kynriah na u Adam. Ka jingïap kaba kynja mynsiem ka la rung sha ka mynsiem jong u, la pynïakhlad wap na U Blei. Bad u Adam naduh nangta bad ka Im ki la jah noh na ka jingthmu jong U Blei. Ki la ïap ha kaba kynja mynsiem, ka burom U Blei ka la kynriah, bad ki la jah noh na ka jingthmu jong U Blei. Naduh nangta ki la sakma. Ki la lait noh na ka jingthmu ka jong U Blei. Ki la ïap ha ka jingïap kaba kynja mynsiem. Ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap, ka syrtap jingïap ba nyngkong ka dei ka jingïap kaba kynja mynsiem. Ki dang im ha ka met ka doh, ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka la kynriah noh na ki. Ka shithi sha ki Ephesos 2 lynnong dkhot kaba nyngkong. Bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap da ka jingryngkang bad ki pop. Ki nong Ephesos ki la ïap ha ka jingryngkang bad ki pop. Hynrei ki la ïohsngew ïa ka gospel. Ki la pdiang ïa U Trai Jisu Khrist da ka jingaiei. Bad ki la ïoh ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Ïaroh ïa U Trai. Ka syrtap kaba ar jong ka jingïap ka dei ka jingïap ka met. Hebru 9 lynnong dkhot 27. Ka ong ka ktien jong U Trai, la buh ïa u briew ba un ïap shisien. Bad hadien kane ka wan ka jingbishar. Ka jingïap kam pat dei kaba kut. Ha lyndet ka jingïap ka ap ka jingbishar. Ha ka gospel jong u Lukas 16 lynnong ka dkhot kaba 19, ter ter ka ïathuh ïa ka jingïap jong ki arngut ki briew, u riewspah bad u Lazarus. Lukas 16 lynnong dkhot 19 ter ter. Ka Ka jingïap jong kine ki arngut kam pat dei kaba kut. U Lazarus, hadien ba u la ïap, u la leit sha ka shadem jong u Abraham. Ym don ka jingtep leit don burom, ka jingtep don burom ïa u. U la ïap bad u la poi sha ka shadem u Abraham. U riewspah u la ïap, ong ka Baibl, la tep ïa u, ka don ka jingtep ba don burom, kaba phuh kaba phieng. Hynrei une u la poi sha ka jaka jong ka jingkordit. Ka jingïap ka met ka dei ka jingpynïaid khlad noh ïa ka mynsiem kaba ym don jingim shuh, kaba ym don shuh ka jingim jong U Blei. Ka mih noh ba ki phong dei ka met ban don sha ka jaka. U Lazarus sha ka shadem Abraham, ka jaka shongsuk shipor. U riewspah u poi sha kata ka Hades, ka jaka shong shipor jong ki riewïap, ka jaka pynkordit kaba shipor. Kaba nangta pat kiba ïap kiba don ha kata ka jaka kin ap ïa ka sngi bishar, ban shah bishar ha kata ka sngi. U briew u lah ban ïaid, ban trei, ban ktah, ban ñiah kali, ban leit trei, u lah ban leit jingïaseng, u lah ban dei nongkitkam ha ki balang Khristan, lada um pat kylla bamut, lada kim pat kaba ki dang sah ha ka jingïap bad ka jingmynsiem. Bad ka jingïap, ka met ka ap bad ka mynsiem kan mih noh. Ka jingïap kaba lai, ka syrtap ba lai, ka jingïap bymjukut, eternal death. Hadien ka jingïap ka wan ka jingbishar, hadien ka jingbishar ka don ka jingpynïakhlad kaba bymjukut. Kiba ngeit ïa U Trai Jisu Khrist, kiba don kyrteng ha ka kitab jong ka jingim, kin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad kito ki bym don kyrteng ha ka kitab jong ka jingim, ki mad ïa ka jingïap kaba bymjukut, ka eternal death. Sa pule ka kitab Jingpynpaw lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 11 ter ter. Ngan pule ka dkhot kaba 13, ka 14, ka 15. Te ka duriaw ka la aiti noh ïa kiba ïap kiba don ha ka. Ka jingïap bad ka Hades ki la aiti noh ïa kiba ïap kiba don ha ki. Te la bishar iwei pa iwei baroh katkum ka jingleh jong ki. Bad ïa ka jingïap bad ka Hades la bret sha kata ka pung ka ding. Kane ka long ka jingïap kaba ar, kata ka pung ka ding keiñ. Te jar ïa ba ym shym la shem ba la thoh ha ka kitab ka jingim la bret ïa ki sha kata ka pung ka ding, kaba long ka jingïap kaba bymjukut, ka eternal death. Ka Baibl ka ong, Rom 6:23, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap, hynrei ka jingaiei ka jong U Trai Jisu Khrist ka long ka jingim bymjukut. Ka syrtap ba nyngkong jong ka jingïap ka dei ka jingïap ba kynja mynsiem, syrtap ba ar ka dei ka jingïap ka met, syrtap ba lai ka jingïap bymjukut. Hynrei ka jingaiei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Khrist Jisu ba U Trai. U Jisu Khrist u la wan long briew sha ka pyrthei. Bad da ka jingïap un ïoh pynduh noh ïa ka jingïap, ban ïoh pyllait ïa kita kiba da kaba sheptieng ïa ka jingïap ki la ju long mraw ha ka jingsheptieng ïa ka jingïap, katkum ki Hebru 2 lynnong 14, ka 15 ka dkhot. Jisu Khrist u la jop ïa ka jingïap, ka jingtep, u la mihpat, u dang im haduh mynta. Bad kiba ngeit ïa U Trai Jisu Khrist kin ym ïap shuh, hynrei kin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uwei uwei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ka jingaiei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Khrist Jisu ba U Trai jong ngi. Na pdeng jong phi ki bym pat kylla bamut, ki bym pat pdiang ïa U Trai, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap, ka jingïap ba kynja mynsiem. Sa poi ka por kan don ka jingïap jong ka met ka mynsiem, ka bym don jingim shuh kane. Ba ka poi ka por ka sngi bishar, ki bym pat pdiang Jisu yn sa pynïakhlad bymjukut na U Blei, ka jingïap bymjukut ha ka pung ka ding. Kane dei ka por U Blei u ai ka lad ïa phi ban kylla ka mut. Khot kyrpad bad pdiang na U Jisu, don na pdeng jong phi don ka jingthiah pan. Don na pdeng jong phi phi don ha tmier jong ka jingïap. Don na pdeng phi phi dang ngop, phi dang ngam ha ka pyrthei. Kylla ka bamut, khot kyrpad ïa U Jisu Khrist, uba la ïap sha ka pop, ba ngin im sha ka, dang im mynta. Bad ngeit ïa ka dohnud baroh ba U Blei u la pynmihpat ïa u jingïap. Pdiang ïa U Jisu kum U Trai jong ka jingim phi, phin ïoh ka jingim ba bymjukut. Kan jia ruh ba uno uno ban khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu, yn pynim. Trai, nga ainguh namar kine ki briew jong me kiba ïohsngew ïa ka gospel, ko Trai. Ka syrtap jong ka jingïap, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Hynrei ka dei ka jingaiei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut. Me ong kan jia ruh ba uno uno ban khot kyrpad kyrteng U Jisu, yn pynim. Trai, me la ktah ïa kine kiba ïohsngew ïa ka gospel. Kin duwai da ka jingkylla bamut ko Trai, kin phai sha me, kin pdiang noh ïa u Jisu Khrist. A Blei jong nga, baroh ngi ïa sheptieng ka jingïap. Na pdeng jong phi ïohsngew kti, phi ïa sheptieng ka jingïap. U Jisu u la ïap ha ka diengphna, da ka jingïap u la pynduh noh ïa ka jingïap, u la pynpaw ïa ka jingim bad ka jingbym pyut. Trai, nga duwai ktah ïa ki briew jong me kiba ïohsngew. Kin kylla bamut khot kyrpad ïa u Jisu Khrist bad kin ïoh ïa ka jingkaba bymjukut. Nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng u Jisu Khrist. Kylla ka bamut, phai khmat sha U Blei, pynim, un thaw thymmai ka jingim jong phi bad uwei uwei ba don ha u Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Phin ïoh ka jingkaba thymmai, ka jingkaba bymjukut da kaba ngeit ïa u Trai Jisu. Ha ka kyrteng Jisu Khrist nga duwai ïa phi baroh. Amen. Wad ka jingïarap na ki briew jong U Blei. Kylla ka bamut, shakri ïa u Trai. Ha ka kyrteng Jisu.